khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. U samla Eric Nongrum u la wan ha ka kyrdan ba ar ha ka jingïakop rangkynsai kaba la tip kum ka Mister Baisakhi 2026, ïa kaba la pynlong da ka Culture Sports and Cultural Association, kaba la long ha ka 18 tarik u Ïaïong 2026 ha u Soso Tham Auditorium. Ka Mister Baisakhi ka dei ka tamasa jong ki jaitbynriew Punjabi kaba ki leh man la u snem ha ka aïom ot. Ha kane ka jingïakop la wan ban ïashim bynta da ki jaitbynriew bapher bapher, hynrei kiba bun hi ki dei ki Punjabi. U samla Eric Nongrum u dei tang ma u marwei u Khasi ba leit ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop bad u la ïoh ïa ka kyrdan first runners up. Ha ka kylla kaba nyngkong, u samla Eric u riam da ki jaiñ tynrai ha ryngkat u paila, bad ha ka kyrdan kaba ar kaba hap ban riam Punjabi, bad kaba dei ka kylla ban kylli jingkylli, u samla Eric u riam da ki jaiñ ryndia bad u paila. Ki nongbishar ha kane ka sngi ki don bun ngut ba kynthup ïa i Riya Suting, Miss PNI India 2025, Stella Rika Khongsni, Sunsilk Mega Miss North East 2026, Pratik Thapa GMI, Mister India IAMS International 2024 bad kiwei. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot ïa ka shnong, ngi kwah ïohsngew bha na ka shnong, te la khot ka la ïaid. Te ki la pynsngew hi na shnong ïa ki mat jong ki, if they keep apprehensions jong ki ruh ki don hi. Convey beit ïa ki ka stand jong ka tourism department ba ngin ym don ka construction. Te kumba long mynta kane ka project kumba ki la pyrkhat, kumba ki la plan, ka dei kaban pynmih ïa ki kam ki jam jong ki briew, ïa ki briew jong ngi hi. Ki bun bha ki jingbha kiba lah ban wan na kane. Kawei ka project ba ki don mynta hangne ha PB ruh ka ïaid bha, ka ïaid beit, ka tyllun beit ka kam. Ki bun ki local, phi lah ban peit ïa to, katno ngut kiba ïoh kam to, ki bun ki dei ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano kano ka commercial unit kaba wan hangne ha ka jylla, ka don kata ka kyndon kaba 90% of non-managerial post kan leit sha ki locals, 50% managerial post ruh kan leit sha ki local. Other than that, ka shu long tang kata, let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba kaei kaba phi angnud ngi ruh hangne. Shuwa ban take up ïa kane ka project, ym dei ban sngewthuh bakla. Haba ngi wanrah ïa ki investment, haba ngi wanrah ïa kiba kum kine ki project, ngeit ïa nga nga ong ïa phi, kaba khadduh ka jingmyntoi kan long ïa ngi ki khun samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.